Ale tong yang maning but dem ngon dem ko siu hakmat try non how kani gari ga por ni ye ka ban mane you try haswa mi yo small ga tin ka jong play tu le ban wa lang tu jing rai come now is the time to worship. Yes Lord, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Oh yes Lord, we come before you. Now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before. Tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. You are my damn was here with my hometown. Oh, you my name making a play young eye. You them say my fun to making try. Oh, yes, Lord. Yes, God. She shall get try. The Lord will play to me. I eating your rock in kill shall make it try.
呀容易爱，下面金呀容易爱，下面基础能被没落不把的好。Yes, Lord. Oh. Là khẳng là xuống bắn hoài chính phá cho mình. Là khẳng là xuống bắn hoài chính hi. Ngạc ang lasso ban ruai hallelujah Giêsu non penem melo ubadi watching a roll jing ya rongi I yang ngalah belah ngarak hikti kum kajing arti Giêsu non penem melo jingia rongi ashame jingia rongi ai Shame jingia rongi ai Shame jingia rongi ai Shame Giêsu non penem melo ubadi ho Ya kajing wanjong mi ngan yai akmi ngatip men wan pa men sen shar aburam bon jiu ke men sen shar aburam bon jiu ke men sen shar aburam bon jiu ke Giêsu non penem melo ubadi ho jingia rongi ai Shame jingia rongi ai Shame
man yok ka jingia ro, man yok ka burom maro. Mesyo nga ka ket benang kisras. Yes, Lord. Siya may ikintiyo ka jingu ka jingia ro. Mat siya may ngiyay ka burom maro kan try. Ang tung Jesu ngidway pangipan. Amen. Amen. Iwan Shapi Haga kerteng ka daw Jesu ringkat ka ketiin ka daw blay ya ka bang adon ban keren Shapi haga ni kasgi kabenta ka ba ni keren kalong Shapang unawa bat ka bakut ka jingshlei way ni unawa bat kay de ka jingshlei unawa ka Bible kong long priu bahok bat ka ying chamu prayoy ka jipen pau no blay bon shnai ka yingling bau la pendep ya ka hapo achis pa arpos nam apring ka ta por la yalap ya ki priu bakin runga ka ta yingling en rei ka jing boman jo priu ula kentai no badru ula kentai ka jingalap ka jo Noah haba ka jingshlei kalawan unawa ula runga ka yingling mau ka tanga jo ki kon senrang jo laimut bagi persapurim jo laimut barok prangut ki brat ki bakoi bagi bangkoi ya ka bala penrung hagane ka yingling bat hangta ka jingshlei kalawan bat baro ki bom syom na runga ka yingling kila yap jelok brewan brat lifestyle Noah ubadana daga yingling bat kimrat bakod bat ki bom kod ya kaba ublay ulawan ra ya ki hag daga yingling bat kani ke jingshlei kala poi shegasngi ka bakot hagaba ublay ngiyo iyang ni baulawan ban krenhaw Noah bat kabenta ka ba ngini kren kalong Noah bat ka bakot ka jingshlei ilaban siyem na kitab Genesis kalanong ka ban riu ka ban nyaw bat menta ka ba ngini kren ka day na kalanong ka ba pra bat ka ba kanday kabenta ka ba ningkong kad kum ka ketiin jo blay ngini apet yang ni kaday ka jingshlei kawan naka jiwa man jobri blay ula kala ka bamut haba ula tau yo briu namal ka jiwa man ka jobriu kala penlong yo blay ban pendamno briu ban brand naka slakando batru ban palaim tangi kitu ki badan naka yingling ka jo Noah Laterwa yeki bandrung kim shom na tre. Laterwa yeki ke jingayai kim shom na priang. Bat niyo iya ke testament ka berik temai. Wadabo blay la pa yo Jesu. Bat yam alor ka di pena Calvary. Baru tahu ba priang. Unyo ke jimpanim bam jukot baru tahu ba kentai. Ula rem lupa. Kani kalalong ara just nam menta layalap yung ka kubor. Bat ka jingkan tu kalong walong kung kapateng menriu jo Noah kiban yap ha ka jingkan tai no ya ka kubor babha Henry donkam ban priang yo Jesu siya ka jingpanim kababam jukot kabenta kabaar bangin yung pet yang ni kalong hadin bau slap ulas sange kal air kalabe halor ka kendo niyo iyang ni kalenong kabapra ka kot ka baningkong ya ka ba play ula kren da ka ba niyo iyang ni hagan kon ka baar ya ka umpoliu bat ka jingkang jong ka beneng la setno
But you slap na beneng la khang no. Haga bau play la ken mau pat yau noa. Bau don na kata ka yingling. But you eager kot ka balai. Kala nong ka pra Genesis. Onda la kut ka chispa san posgi. Ka kala ngat shibone. Ka yingling unawa kala shongsa. Halor kilum jong kari ararat. Agar kot ka basan. Lai benai hadin bala yo ya ki clear lum. Ka jinkermen kala one pipat. Haga pertai. Kot ka benriu. Hadin ula ap yang sesau posgi. Ula pli ya ka pongshay yo kita ka yingling. Bau la shina. Bat ula la ban yo ya ka katu gani kisain. Jong giding gisit. Badru jong ka pertai. Damar ba ka kala sedang berngat. Kani ka palang. Siya ka bangi kendu hagini kisni. Haga lockdown. Kabalada. Kibnai. Benai. Palat. Ya ka katway tayo. But mentay lepoy siya ka tayo ka makat ar. Hapdeng. Jinglei. Jong ka kubor bersniu. Kiji shifting bat ki jinge. Ka jingyap bat ka jingpang. Bat ki jingia ki bam sham na porsniu bat ki jia ka pertai. Henry kay ka bang yo menta. Play. Wala ken mau pat sa jasin. Bau yo snow ka jingduwai jong pi jonga. Bat ya ka jingyam ka jingud. Haga pertai. Ban pelipat. Lane ban wengno. Lane ban penjinsurno. Ya ka nega lockdown. Haga bau briu. Ulapan yo ipat ya ka jingkermen. Kaban sawan na kisgi kaban wan. Nagata ka jingshlei. Jong. Ka jingpang klam. Bat ka jing shifting. Bat ki jinge ka bagi kendo. Ini baik bat puson. Ya ka ka bagi yo iyang ni. Haga yingling Noah. Noah ulong bastat. Wala ap. Nyosgi. Wala ap sauposgi. Wala extend biang. Ya kata ka jingap. Hadu. Baka por ka ba Davian. Baun meet na kata. Ka yingling. Play. Pulawan ya ka ba ni kren badu. Badan pelat ya na kata ka yingling. Kawaudan. Kabenta ka balay. Unawa. Ula pa. Ya ki artli kisim. But wandra kubor. Nagani. Kadon ka jingkai ka ba crown. Haga jingim jongiru. Kot ka ba nyaw. Ula pa ya ka tengam. Bahkan late. Yawan bantip syapang kata ka Henry. Kala jano jar. Ula palait noru. Ya ka paru. Bat pait la ka Kalangan ni haga kendo. Kot ka ba pra. Kata ka paru. Nabakam syam la syam ya ka jingia thai. Yala ka pojat. Kala wan paipat. Syapo ka yingling. Kot ka ba kendai. Ula apat sa nyosgi. Baula palait no ina ka paru. Bakala wan paibia. Ba uslading olip haga shendur joka. Kalawan ra ya ka kubor. Jongka jikamen. Bakila don gislading. Baga kendo. Baga kala sedang rengat. Bat kumta. Ka jingkermen kala wan paibiang.
haga pertai kadikot kabakadar ioi wala apat senyuski wala palai pat ya kata ka paru pat kam shom lawan pai pat shu show kabamot ka kalarngat no naga kendo kalenti kaba katengap kapeni hatim bakalalai naga di shleum bakalalai jim nawau la pha ya ka bakan pendek ya ka mission jongka bawan rai ka kubor la kalong kumno ka pertai Henry kala kletno ye ki kamba ki joblei ye ka jing reuben ka joblei ye ka kala kletno ye ki jing pa jo Noah kala kletno ye ka ta ka mission ka bagadei barwan rai ka kubor shokan ra joka kala yai ala galenti bakala jit ala ka jong galenti bakala demno hagita kimrat ba kibri kibaput bakan bambut lene bakan jano jar handon jis ngawo para lopait habakani ka lockdown kan kunno ka klam kala kan saneno habaki kin one banlong normal pat kalenti jomno pinjit hado pin chukletno ye ke jingle bha joblai kabada ki khatway ba khat artayo pi shongaying blela sumaria pi lai ke jing ko jing kia ka bang gadi ba blela don ringkat pada bangin mi pa chiki kam ki jam bangin imbyang ko bade batem hatongin suyat no ala galenti kom gatenga klem da pendet ye ki kular ki jutang ki bangila clay show play ki jingkala bamut ki jing IT ban le ye ka bahatam na ka bantau play ban ka jingem ka jopi ka jingi kai ka paru kalale haba kam shom le shem ye ka jaka ban bu iki pojat jongka kala wan pai pat nawau la abyang senyoski la palai byang ye ka kala wan pai din kato kaniski bat kala wan ra ye slau le kabamot ban ye tu kenrat kala don kislading hago nawau la yo ka kubor kabadai la abyang senyoski la palai ye ka bat kala letno ban ye tu ba kala byang ba mero men mino na ka yingli kaparo kamino daka jing yotu ba ka pertai ba ka galarngan ka ringkau ka mi islading giladon kadai ka kubor babha ka pendek ye ka mission ka mau Noah pha ye ka jing kot ye pi bat yang kalong ba bangin mino nang ni habangin len chiki kam kiduk jongi habangin lek yang kaban imbiang kumbadai ban im kibawan nekiway kiri kin letbiang shikita kiri shekiway ki state sheka kam ka jam ba komta ter ken mau bagin long kum ka paru kaban don ka jingki kli ban pendek ya kata ka jing pa ka jom play yang i ha ka bawang kirek ban yalap ye ka gospel ban long senrani ki ban riu baro the Ben Baptist yaki hagar tenyo blay pam le kon blay man sim bakut but le ikani clems no time but le ika manjo blay namaru blay la rigar pang yapi nagadi ka klam naga jingia ka basniu but ru la ben im gar pang yapi leng bagas nam ga jo jisu ka Bible ka bangin yo iyang ni yo iyang ni kalong baka tinga baka paru ka don ka chia phe ka ba kraw ka tinga ka ya ya la kalenti ka paru ka ya ha kalenti ka ba Noah don kam ye ka jingkali ka wan kalenti jong no pinjit kalenti jong ka tinga ban ja no jar la kalenti ne kalenti jong ka paru
ban bende bhok I ka plan ba ka jitmu ba ka jimpa ya pi ban le na ka ban ta ka kam ka to blai ke chingim ka ba blai dang ban sa im yang ni ha ka ni ka pertai ka dei ba don ka plan na ka ban ta jo pi ban jonga dei han ni ka chicken tu ka long ai bangin mi na ka ni ka lockdown rekat ka mission jo blai ban ban kut chimot ban ban dep hok ye ka plan jo blai ha ka jingem jo ngi claim the buteng shu la ni ka tiang din pat ka point ka sao u blai ula hukum yo unawa ban mino na ka yingling hai ka khot ka ba khat san khan riu khan nhau bat khat khan dai hadu khat khan dai hai ka len nong ka ba pra hai mi yo I ka bible ko on ba ka long yi mu noa ka bo play wong noa mino na to ka yingling mino she ka pertai ba ka bo ong yi ka ni ka ba mut ba nong mi bat sedang biang ye ke chinyam batumai mau briu la yap lut ibra la yap lut ba ke ki baro ke long da kumui pat mino na ka to ke yingli ban le yu ban rep ban riang ban ri chi ri ban roi ban par ha ka jat ke kenja sa je sim ban pendap ye go pertai ke jing mino jongi na ka ni ka lockdown na ni ki jingia jingduwai bagata ka jing kut jing mut ka ba scam jo pi ba jonga ka long kong ka jing pha jo blai om chu tang ka sarkar ba kan ong ye pi henry kan long ka lat bo blai nong mi bat stang biang ban rep ban riang hai ka jing pulai puti hai ka kam ka jam hai ka jing trai jing ta roi par your God, but the Pinman Ba, Kobo Play, Ukraine Noah. The Bible ke tu ni kalong ba kimbrat, ba par ba baher, kin karoy pat, kamot ki bala yap, baro, ba kitag dang im kin karoy pat, kaplan jo play kalong ba ngin manba, ngin roy, ngin par, ba ban penyo pat, ya ke ay, kabala du baro kapoin kabasan unawa ulatay kaduan how dry hagat kot ka ba arpo Genesis pralanong gat kot ba arpo hagat kot ba arpo yo I unawa dakata ka jing ib jawu yo blay umla ban shuong oh la pli ka ni ka yingling an mino oh nga la la im na ka jingshlei oh play la ka khu ya nga ba ka ying chonga oh ka la piang kum tu bat na snowu na ba ki jinglei ha jo play ba kum ta ter henry kam kon ta nga tin ula tay ka tuan ba ula shim na kin rat ba khud ula kanya ai mu show play but ublay ka Bible ka ang bau try ula iu ka jing iu ba iu bi ya ka jing kanya jo Noah hato kan sukun no kumne ka jing em jongi tamba ke baro ke idon jing kermen ke jing kot kalong ba pin one show play ban kan mau ban aingu ban shikriyo ban kala ka bamat ban tay ka duman ban om shikri tang shisin henry baro ka ski jo ka jingem jo pi ki jingduwai step duwai mi ki jing shikri ki ying isam ki nong kunno tang namar balala ban lek ki jing mani le ne balala ban long biang kom ba julong henry yidai ban yai ban hem ye ka ta ding ban dang yai tray shirhem ha ka jing shikri lying labar wat la hake yimani ni akaduru ke cheka kikam kido bagi jintrai kabas noktenat hani kalong bau try la iu ke jingiu bi
ia ke jing kenya jong unawa bau try lo ong ala ka donut nganom tim syuk ia ke kendau pat na ka bentau briu khot ka baan fuway ia ke jing berkat ka donut briu ka basniu na du mendang long samla jongu bak nganom syuk ia pat syuk ia ki kenja ba imbaro kumbang lale ladagi la im hagade ke klam kade ke jing pala im ke joblay kam day ke jing start jong no jono kam day ke jing la jong no henry ke day ke jing pala im ke joblay bau play ula cooler ban pen im ya kita ki ba khot ke pat you kan khot ka ar fuar play wong kat badang sak kani ka pertai ka ayom bet baka ayom on kandon ka ba kriat baka ba shit kandon baka yur baka tlang kandon baka ski baka meet kenam pepsho hagat khot ka ba lenong ka ba khandai ka khot ba ning kong du ar ka ba snoutenat kalong bau play na ka ku yo noa Pagi ki konsen rang jamu ulang ongru agi to danang ka bat to da pendapat ya ka pertai kajing kentu bak kajing kran shapiru aga kertenga do Jesu ban on komong play yo noa nga ongru happy ka komene ktinu play banong to nang ka Bat tu nang pendap je ke kendau tu nang roi tu nang bar tu bin man ba hagi kam kejing trei jopi tu bin yo ya ka met ka ba koi ka ba kia tu bin shukri yo troi kam ba ba ye ka ba menshua tu day ka duan show play tu nang tu start tu yo bat ya ka ba sit down la tu Pin your butt. Don't pin manba. Haga kam ka jintroy ka business. Ka tum ka tap ka reaching re. But ki kam ki jam ki barik ki bakraw. Kin manba pat. But ka taga na ka jingduwai chunga. But ka jinga jopi. Ka ba ka kum ka ktinu play show noa. Ay bau bleiru un krenye ka ju shapi menta. Da ka jingar ku ka jo blay. Kiyo iyang ni o ang biyang ublay kajing ting bat kajing snokyo yapi kan long bakim rat baro ko pertai kin shap ting yo briu nado ko po jo noa le kren ay magkaburang mo try kan don na pi hagabo so you cray bat uno nong shun kam day tang kim rat cloud henry wat ki so ki cray Kinom lakban penjot ya pi nama ka don ka buromu blay haba pi khot ka pat ya u iyo i ka ji kai bagi kren mane kal kala be alor ka kendau baga kala ngat suki pasuki ka jingduwai kalong ay bagal uman simba ku kanuan ban be akan nomba jongi ka shilong ka step me kaya Hagarin dia pada kau percaya. Hag bagi yo ya kata ke jubab jo play ke jingduwai. Dah ke bagi yo suki ban wenglut ye ki chaptin ye ada tin di pam di crow jingdop di tangan. Kau mau weng ye ke bala tapluk ye ke percaya. Ke jika ini kalong atli kisim ulapa keteng ap bakal lengo ala galenti baka paro pat kala pendetnya ke mission joka pat unawa pin longru kum kai paru kaban hikai na kabanta jopi niyo iji kai ni lombo play hukum yo nawa ban mino na kayingling ai bo play hukum yo pi ban mino na ka situation ka jinglong na ka jaka kabama kabashapting kabapang kabakrow baduk batangan Mi shaka jingar kublay. No hour day ka duman try. But piru pintay ka duan joblay.
pin shakri play kamba banya kaba menchua ublay ula kerkuyo nawa bani ki kon jamu to blay kerkuru ya pi nang nesha kaman isno kaman ba ai bagata kamala declare da ka government bagila ban let shika jiya sang bagila ban shakri yo blay bagila ban tray ban kta ban let ban wan kan longbow blay un shem ding snow ba kan ni kan wan pat kan jing song suk jong san jing suk ding kamen kan jing man ba happy ba ro ka ben show new blay uba ben mino ya pi rengkat ki jing ku bat pin roy haki ake ba ro tadi kalong ka kubor nakabanta jopi ai ba ka lockdown kan kono ai ba ka jingia batumai kan stang ai ba ka klam kan kot kan waino ai ba ka jinuk jing tangan kan sangeno yin kamai yin tray ba ka jing man ba kan wan pat hagari ba ka pertai baro kawai tongan duai ablay ka kerteng ka do jisu ba na Nazareth ngai ngo ba mihikai ngi no Noah ablay ubala shong apo ka yingling daki spa sngi badaki babon sngi henry melakan mau pat ya u bat melakan long ya kata ka kalau tap ikan daw bakan rengat pat bat baun mino na ka yingling rengkat ka jingkar ko jami hau baraki kon bat konjuro ki kon ki ti jomu bat kimra kin karoi pat bat ka jingkar ko kan wan pat haga kendo ulale ikabadai bantai kaduan syamai yarap yangiru ablay habang ilapoi syakani ka jingian tribe in ba ka jingian nanti habang in mino in mi rengkat ka jingkar ko ka jami tribe in ka duwai namta ki do ki badang pan yala ka donot ban priang yaw Jesu ay bakin kalano ka bamot ki do ki bala ay ti bat konsimot kin syakri kampaya me aduwai ki do ki bala duno ang kayo ka kot kinyo pat katinjo ka jingkar kuno blay kan wan pat syaki ko try aduwai a blay jonga ya ka jingem ka batumai lagalong ya ki student ha ka jingpuli lagalong ki nong rep ha ka rep karyang lagalong ki nong bala ki nong kitnong bal ki nong try business lagalong ko try ki syakri jomi ki nong yalap ki syakri jo blay lagalong ko try ka kam ka jam ka jing pray jingta ka sansyar ka kadar bat baro kabadai ban yat kan yat bet ablay jonga ikmilenti baga jingkar kublay kan wan pat abdeng jong kari baro kawai play go tuai wali bapang musitam kin yo kia but ki do ki badan deng ke jinge but abdeng jing artetin men wenno ike jing artetin baga jinge ne ki kar ku play ki ba shakri me ke dang shakri kamba kar ku go try habakin len ban ken mau ban ya ro ya me ban be ji sing lang ke ro khod what ki do ki ban len no shika ji sing na mar bala de plino da ka government ban le place to mari way by way ki balay chicken you sang kingdom yo pang ablay but the government ka ko yin lay de ka jikmen ban shakri ya me hagaba ka ying ka jome tribe ka lumbala ka ku ko try mela kong a try la jia ka di yap klam haga bodu Solomon la la jia ka tama la la jia ka dem snew la dum nong shono be haba bin one shaka ka temple konta ka men pensang no ikita baro pray ki ban lay shika jia sang ki lumbala ka ku ko try na ai ngo be juba be ka jingduwai ka jongi bat men ka kuro ya ka basa jong ka jingem na ne prang nya ai ka borom shame ablay haga kertenga do jisu ngaduai amen.